To ha kane ka por nga don ïa ka ban ainguh biang ïa U Blei uba ai lad ïa nga mynta ka sngi ba ngan ïeng biang nangne ban kren ïa ka ktien ka jong U Trai. Nga dap da ka jingkmen kaba khraw ïa ka ban ai ka ktien ka jong U Blei na ka por sha ka por. Bad nga da ngeit skhem, ngi la duwai, ngi la pynkhreh. Bad nga da kwah ba kane ka jinghikai kan rung sha ka dohnud jong phi, kan wanrah jingïarap ïa phi, kan pynshai ïa phi. Namar kane kaba ngan kren mynta ka sngi ka dei kaba phi ïakynduh ha ka jingim jong phi kaba man la ka por. Nga kwah ngan pule ïa phi kawei ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Bad na kane ka dkhot ngan shim ïa ka jingkren jong nga mynta ka sngi. Kata ka dei na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Ephesus. Na ka lynnong kaba 4 ngan pule tang kawei ka dkhot kaba lyngkot bha. Bad kata ka dei ka dkhot kaba 27. Ha kane ka dkhot kaba 27 ka ong beit tang kawei ka ktien. Lymne wat ai jaka ïa u Soitan. Lymne wat ai jaka ïa u Soitan. Nga ai kyrteng ïa ka jingkren jong nga mynta ka sngi da kane ka dkhot. Nga ai kyrteng wat ai jaka ïa u Soitan. Ka dei kaba don ka jingmut kaba khraw bha kane ka dkhot. Kaba nga lah ban ong nangne ngan kren sha phi ba phin dup sngewthuh, kan ïarap ïa phi ba lada ki wan ki jingïaleh kiba bun, ki bor jong u Soitan ban ïaleh ïa ka jingim jong phi, kin ym lah lada phi sngewthuh ïa kane ka ktien kaba u Apostol Paul u ong ha ka lynnong kaba 4 dkhot ba 27 jong ka shithi sha ki nong Ephesus. Lymne wat ai jaka ïa u Soitan. Lada phi pule bha ïa kane ka dkhot, phi sngewthuh shai ba u Soitan um dei uba don bor lada nga bad ma phi ngim ai bor ïa u Soitan. Namar lada ka Baibl ka ong wat, ka buh da ka ktien, ka ong wat ai jaka. Ka long thik kumba phi khlem ai jaka ïano ïano ban rung shapoh. Phi dei u trai ïing. Bad phi khlem ai jaka ïano ïano shapoh. Ym don mano rung, ki briew kiba nabar. Namar ka bor ban ai bad ka bor ban ym ai ka shong ha phi u trai ïing. Phi, bun sien ngi bakla ïa kata, ngi pynheh palat ïa u Soitan. Don lei lei kiba ong Soitan dei ba don bor. Don kiba ong ïa nga, wat ïalehkai bad u Soitan. Don kiba ong, wat kat ïa u Adam bad ka Im, ki briew kiba khraw, u Soitan u dang jop. Sha ngan ong ïa phi, lada ka Im kam ai jaka ïa u Soitan, u Soitan um don jaka ban jop ïa ki. Baroh kaba u Soitan u ïoh ha ka jingim jong u briew, ka dei ba ki briew ki ai lad ïa u ba un ïoh rung. Lyngba kane ka jinghikai kaba nga ai kyrteng wat ai jaka ïa u Soitan, ngan ong biang ïa kane ka ktien, ka pynpaw ba u Soitan u dei u bym don bor. Lada phi khang lut ïa ki jingkhang baroh, lada phi khang lut ïa ki jingkhang ïit baroh, lada phi khang lut ïa ki jingkhang skylight baroh, bad phim plie nangno nangno ruh, u Soitan um lah ban rung da ka bor ha ka ïing jong phi. Haba nga kren kumta, nga mut ban ong, lada phi lah ban khang ïa kine ki jingkhang kiba ngan sa pyni sharum, phin ïohi u Soitan un ym lah ïa ka jingim jong phi. Un ym don bor nangno nangno ruh. Bad dei na kata ka daw nga kwah ba phin sngewthuh ba lada phim shah ba un wan ban interfere, ban mushlia ïa ka personal jong phi, ngan buh kumta, ïa kata ka kam shimet jong phi, phim plie jingkhang, phim ailad, u Soitan un ym ïoh jaka. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Nga la kren ïa kane ka jinghikai khyndiat ha kine ki sngi. Bad mynta ka sngi ruh nga kwah ngan kren khyndiat. Ka jaka kaba u Soitan u ïoh eh ha ka jingim jong u briew ka dei ka jingmut jingpyrkhat. Bad ha ka jingmut jingpyrkhat ngi ai shibun ki lynti ïa u Soitan. Ka rukom pyrkhat jong ngi ka bakla. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, sngap bha. Nga la pule bha ïa kane ka dkhot kaba ong, wat ai jaka ïa u Soitan. Nga la pule lut ïa ka lynnong baroh kawei. Nga la consult ruh khyndiat ïa ki ktien tynrai, namar ïa kane ka Bible la thoh ïa ka ka ktien Greek tynrai. Ka ktien Greek tynrai ïa kane ka jingong hangne, wat ai jaka, ïa kane ka ktien kaba ong ka jaka, ka ktien English ka ong place. Ha ka ktien Greek tynrai ka pyndonkam da ka ktien topos, TOPOS. Ynda phi ïit tynrai kata ka mut ka territory. U Soitan u dei ba wad ban pynskhem ïa ka territory ha ki jaka kiba u leit. Ka territory ka jong u Soitan nyngkong eh ka dei ka mind jong u briew, ka rukom pyrkhat jong u briew. Lada phi lah ïa ka ban khang ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ban ym ai jaka ïa ka jingkhuslai, ban ym ai jaka ïa ka jing, ngan ong kumne, ba phin ym ai jaka ïa ka jingsheptieng. Naduh ba sdang un try da ka jingkhuslai. Lada phi lah ban khang ïa ka jingkhuslai, lada phi shim ïa ka kabu ban khang lut ïa ka jingkhuslai, phin ïohi u Soitan un ym ïoh jaka ha ka jingim jong u briew. Balei ki briew ki poi sha ka jaka jong ka depression? Balei ki briew ki poi sha ka jaka kaba kim lah shuh ban ïaid shakhmat? Ynda u Soitan u la ïoh rung hapoh, ynda phi plie jingkhang ha ka jingmut jingpyrkhat, ka jingmut jong phi kan kulmar tlim. Bad un wanrah ïa ki jingkhuslai bad ïa ki jingpyrkhat kiba har rukom. Bad kan wan ka por kaba kan wan ka jingsheptieng. Kan rah ïa phi sha ka jaka kaba phin poi sha kata ka anxiety. Bad ynda phi la poi shata, phin sa poi sha ka depression. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ka choice, ka jingjied ka dei ka jong phi. La phi jied ban ai jaka, la phi jied ba phin khang. Lada phi khang, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, u Soitan um ïoh jaka. Ngan kren khyndiat ha kane ka por ba phin sngewthuh. Sngap ha ïa kane. Ka don ka jaka kaba u Soitan u kwah ban rung, ban pynkulmar ïa kata. Ngan ym kren shuh ïa ka jingmut jingpyrkhat namar nga la kren bun ha kiwei pat ki video. YouTube channel kaba ngi pyllait nga la kren bun. Phi tip ka don kawei ka entry point lane kata ka jaka rung kaba u Soitan u ïoh ban rung bad kaba u da kwah ban rung hangta. Kata ka dei ha ka jingïadei bad kane ka ktien kaba ngan ong sha phi, ka relationship lane kata ka jingïadei. U Soitan u dei uba kwah ban pynthut ïa kata. U kwah jaka ha kata ka relationship, ka jingïadei jong phi. Ngan pyni ïa phi nangne. Ha ka jingïadei bad ka relationship lane ka jingïadei, kaba nyngkong eh ka relationship kaba ngan ïakren ka dei ha ka jingïadei ka jong phi shimet bad U Blei. U Soitan u kwah ban ïeng hapdeng ban pynkulmar ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Blei. Ynda u ïeng hapdeng jong phi ban wanrah ïa ka jingpynkulmar ha ka jingïadei jong phi bad U Blei, ynda u la jop ïa kata, u la ïoh jaka ïa kata, phin ïohi ka jingim jong phi kan kulmar lut tlim. Bat bha ïa kane kaba nga kren. Ngan ai kum ka jinghikai ïa phi mynta ka sngi ba haba nga kren ïa ka relationship lane ïa kata ka jingïadei, nga kwah ba phin da sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Phi tip ba U Blei naduh ba sdang u kwah ïa ka jingïadei bad u Adam bad ka Im ban ïasyllok, ban ïaphylliew jingmut, ban don ka jingïasyllok kaba jan na pdeng jong u briew bad U Blei. Hynrei u Soitan u wan na pdeng ban break ïa kata ka relationship. U wan rung ha ka Im bad ban pynshoi ba kan bam ïa utu u soh jong ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew. Bad naduh kata ka sngi haba ki ai jaka, u pynduh noh ïa ka jingïadei. Blei u hap ban beh noh ïa ki na ka kper Eden. Ka don ka jingïajngai hapdeng jong u briew bad U Blei. Bad dei na kata ka daw ka jingïadei ka jong ki ka jngai noh. Bad ynda ka jngai, phi ïohi ka don ka jingkulmar kaba khraw. Kata ka daw nga ïeng nangne, nga kwah ngan kyrpad ïa phi. Balei nga hikai ïa kane ka jinghikai? Ba nga ong ïa phi, wat ai jaka ïa u Soitan. U Blei u kwah ïa ka ban connect biang bad phi. U kwah ïa ka ban don ka jingïadei, ban bteng ïa kata ka jingïadei bad phi. Bad u kwah ba phin aiti la ka jong ka jingim ban pdiang ïa U Jisu Khrist, namar u la ïap ha ka diengphna ban wanrah biang ïa ka jingïadei hapdeng jong u briew bad U Blei. U la pynïasuk ïa ngi da ka snam ka jong u bad da ka diengphna. Bad nga kwah ba phin ym ai jaka ïa ino ino ruh hapdeng. Khamtam wat leh ai jaka ïa u Soitan ba un pynwit ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Blei. Kata ka dei kaba nyngkong. Kham bun sien ynda ngi la pdiang ïa U Jisu Khrist, nga kren namar kito kiba la shakri U Blei, kiba la aiti. Phi la pdiang, phi la mad ïa ka jingpynim. Ka la don ka jingïadei bad U Blei. Hynrei phi plie lynti ïa u Soitan ha ka jingim jong phi ban pynduh, ban pynthut, ban pynspoil ïa kata ka jingïadei jong phi bad U Blei. Phi tip, ki don ki lynti kiba ngan pyni ïa phi mynta ka sngi, kiba nga kwah ba phin lait na kine baroh. Kaba nyngkong, lada phi kwah ban don ka jingïadei bad ban ym ai jaka ïa u Soitan, kaba nyngkong nga kwah ngan ong ïa phi, kano kano kaba rim, kaba pynwit ïa ka jingïadei jong phi bad U Blei, kaba phi leh ha ka jingim, kaba phi la pynsngewsih bad u Soitan u la ïoh ban pynsngewsih ïa ka jingïadei jong phi bad U Blei, solve kloi ïa kata da kaba phi wan sha ka snam ka jong U Jisu Khrist. Pan map, ngam don por ngan da duh ai dkhot Baibl ïa phi shibun, hynrei nga shu kren nangne khnang ba phin dup tip. Soitan u kwah tang ban pynkynmaw ïa phi ïa ka past, ban pynpyrkhat beit ïa kato ka jingbakla jong phi, kato ka jinglong jong phi, ïa kato ka jingïawit jong phi, ïa kato ka jingsniew kaba phi la kum pynlong ha ka jingim ka jong phi. Bad u wanrah, un pynwanrah beit ïa kata ka jingim jong phi ban leh aïu? Ban pynthut ïa ka jingïadei jong phi bad U Blei. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, wat ailad ïa kano kano ka jingïadei, ka jingjia kaba sniew. Lehse phi la ïathut bad no bad no. Lehse phi la ïamong mynsiem bad no bad no, ka la don ka jingbym, ka jingmong ha ka jingïadei. Bad teng teng ngi khlem lah ban klet noh ïa kata bad ban ailad ïa ka snam jong U Jisu Khrist ba kan tap ïa ngi. Ngan ïathuh ïa phi, la phi ïaid sah bad ka dohnud kaba mong bad ka jingmong ha ka jingmut jingpyrkhat, u Soitan u ïoh jaka nangta. Lada phi ïaid kumta phin ïohi, phin ym khiah wat na ka jingpang ha ka met jong phi ruh. Phin ym ïohi ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Ynda haba u la ïoh u Soitan da ka mynsiem jong ka jingïamong, ka jingïathut, phin ïohi phin ym lah ban ïaid shakhmat ha ka jingpynsleh. Lada ngi plie jingkhang da ka jingbym ïamap, phin ïohi u Soitan u ïoh jaka nangta. Don shibun ki briew kiba duwai haduh katno katno ruh ki khlem ïoh jubab na U Blei. Dei namar ba ki plie ka jingkhang jong ka jingbym map. Soitan u rem lada phi map. Soitan u duhnong lada ki briew ki ïamap. U Jisu u jop ïa ka pyrthei baroh kawei dei namar ba u lah ban map. Bad lada ngi ïa map, phin ïohi u Soitan um don jaka. Hynrei u ïoh jaka ynda don ka jingïabuhnud, ynda ka don ka jingïashun. Dei hangta u Soitan u ïoh jaka. Bad nga duwai mynta ka sngi ba ngan plie, ngan pyni ïa phi da kane ka jinghikai ba ka dei ïa ngi ba ngin ïa map. Da phi pule na kane ka lynnong kaba 4, ka ktien ka jong U Blei ka ong ha kane ka dkhot kaba 32, ka ong ïa kine ki ktien: To phin long ruh kiba leh sbun paralok, kiba jemnud, kiba ïa map paralok, kumba U Blei ruh ha U Khrist u la map ïa phi. Phi tip, lada ngi ïa map, ngi khang jingkhang ïa u Soitan. Ka jingba map ka plie lynti ïa u Soitan, ngan ong biang sa shisien, hynrei ka jingïamap ka khang lut ïa ka jingkhang baroh, bad u Soitan um ïoh rung shapoh. Phin ïohi wat ka jingïadei para briew ruh, ynda haba phim lah ban map ïa kato ka jingbakla kaba rim, phin ïa ïeit katno katno, phi tang shu don ka jingïathut, phi kynmaw biang ïa kato kaba rim. Bad phi ïa kynroi ïa kajuh shi kajuh, namar ba phi khlem map ïa kato kaba rim. Nga sngewtynnat ba ngan ong ïa phi hangne ba U Blei u ong ha ka kitab Isaïah ka lynnong ba 43, ka dkhot ba 18: Wat kynmaw ïa kaei kaei kaba rim lymne kaei kaei kaba rim, wat pyrkhat. Namar nga don ban leh kaei kaei kaba thymmai. Kan mih noh mynta, phin ym tip ïa ka, ong ka ktien ka jong U Blei ha ka kitab Isaïah ka lynnong ba 43, ka dkhot kaba 18 bad ka dkhot kaba 19. U da ong ruh, ngan pynlong lynti ha ka ri khlaw bad ki wah ha ka ri kynjah. Lada phi lah ban klet noh kumba U Blei u lah ban klet, phim lah ban mutdur ïa ka jingkhraw jong U Blei. Ba U Blei u khraw, ba u lah ban map, ba u lah ban klet syndon ïa kato kaba rim. Hynrei ngi ki briew ngim ju lah klet, ngi mong beit. Bad ngi plie lynti ïa u Soitan nangta. Nga duwai ba mynta ka sngi, nga kwah ba phin koit phin khiah. Kat phi dang sngap ïa nga hangne, nga kwah phin suk phin kmen. Ka jingim jong phi kan long palei, kan suk, kan laitluid, lada phi lah ban map ïa ki nongshun jong phi. Lada phi lah ban map ïa ki bahaïing hasem, ïa ki hynmen, ïa ki para, ïa ki bahaïing hasem, ïa u lok, ïa ka lok, kmie, ki kpa, ïa ki nongïalam, ïa ki briew baroh kiba pynsniew ïa phi. Lada phi lah ban shu map beit, phin ïohi phin dei u briew uba kmen, uba jop, uba khraw, uba kham halor. Bad phin ïohi u Soitan um ju ïoh jaka ha ki briew kiba kloi ban map. Nga shait sngewtynnat ïa kane ba U Jisu shuwa ba un kiew sha bneng, shuwa ba un dkut mynsiem, u pyrta, Ko Pa, to map ïa ki naba kim tip kaei ba ki leh. Lada um map, un ym mih pat na ka jingtep. Namar ka nongrim ka jong U Blei ka dei, lada ngi map, ngim ai jaka ïa u Soitan, ngin jop ha ka jingim. Ngan pyni ïa phi khyndiat ha kane ka por. Sngap ha, ngan pyni, wat ju ai jaka ïa u Soitan ha kane kawei ka area. Lada phin pule na ka kitab Isaïah, sngap ha mo, ngan pule ïa phi na ka Baibl. Lada phi pule na kane ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 53, lada phin pule na ka dkhot kaba 7, lehse ngan shim ïa kine ki ktien khyndiat. Ngi plie lynti ïa u Soitan da kane, kane ka dei kaba ngi plie lynti tam. Te ngin ïa peit kumno u Isaïah u ïohi lypa ïa U Jisu Khrist ba un sa shah ïa ka jingshah ban beiñ, ïa ka jingshah pynshitom beiñ. Un sa shah ïa ka diengphna, un sa shah ïa ka jingïap. Hynrei u la dep ïathuh lypa u Isaïah, ka lynnong kaba 53, ka dkhot kaba 7. Bad ynda phi pule kane ka dkhot phi ïohi U Jisu u leh shisha ynda u wan. Ngan pule tang ka dkhot ba 7, ka ong, la ban beiñ ïa u, ka mut ïa U Jisu Khrist. La ban beiñ ïa U Jisu, pynban u la pynrit ïa lade. Nga kwah phin bat bha ïa kine ki ktien, u ong, bad um shym la ang ïa la ka shyntur. Kum i khun langbrot ba la ïalam sha ka jingpynïap, bad kum ka langbrot kaba sngap jar ha khmat ki nongot shñiuh jong ka, shisha um shym la ang ïa la ka shyntur. Phi tip u Soitan um da kham ïoh lad ha nga bad ha phi lada ngi Nang ban set ïa ka shyntur. Balei u Jisu u jop ïa u Soitan? Balei u jop ïa u Pilat? Balei u jop ïa u Herod? Balei u jop ïa ki shipai Rom? Balei u jop ïa ka pyrthei baroh kawei? Dei ba u lah ban synshar ïa la u thylliej. La ban beiñ ïa u pynban u la pynrit ïa lade bad um shym la ang ïa la ka shyntur. Kum ka langbrot sha ka jingpynïap, bad kum ka langbrot kaba sngap jar, kaba sngap jar, kaba sngap jar ha khmat ki nongot shñiuh. Kumta um shym la ang ïa la ka shyntur. Kane ka dei ka secret, ka buit barieh kaba nga ïoh na u Jisu Khrist. Ba u Jisu u tip lada ngan bakla kren, ngan tang shu kren kulmar hapdeng jong ka pressure. Lada phi don ha ka test ha ka pressure, barabor phin lap, phi kum kren kulmar. Wat ïa kaba phim mut ruh phi kum kren. Lada phi don hapdeng ka pressure jong ka jingim. Nga sngewtynnat ïa u Jisu u la jop ïa kane. U khlem ai jaka ïa u Soitan. Da kaba u khlem kren, la ïalam ïa u ha ka phyllaw ïing jong u Pilat. La sympat ïa u, la bishar, la kren da u Pilat, bad haduh ba ka pyndom ïa u Pilat u ong, hato mem kwah, mem kren ïa nga, mem tip ba nga don bor ban pyllait ïa me? Hynrei ka Baibl ka ong u Jisu u khlem jubab. U ong, hato me dei u syiem ïa ki Jiw? U ong, me ong ma me kata. Phi i, bun sien ngi dei ki briew kiba blap blap. Kan da don kano kano ka conflict, kane ka jingeh, ka jingjia kaba eh, ma ngi nyngkong nyngkong ba sei u thylliej ba ngi kren ka jait pa ka jait. Ngi defend ïa lade, ngi ïada bad ngi batai bad ngi pyrshang ïa kaba leit ban ïarap shane shatai ban kren. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi don ha ka jaka ba ka jingeh ka wan ïaleh, ba u Soitan u mut ban ïoh jaka, lada phi nang ban sngap jar ha ka por jong ka jingïaleh, phin lap ba u Soitan un ym ïoh lad na phi khyndiat ruh. Wat kren. Namar ka break ïa ka jingïadei. Phi tang shu bakla kren, ka la thut ka jingïadei. Nga don kawei ka lynnong na ka Baibl, kata ka dei na ka kitab Proverb, ka lynnong kaba 17. To ngan pule kane ka dkhot kaba 9. Proverb ka lynnong kaba 17, dkhot kaba 9 ka ong, uta uba tap ïa ka jingpalat u wad ïa ka jingïeit. Hynrei uta uba ïai kren, ïai kren ïa ka kam u pynkhlad ïa ki lok kiba jan eh. Phi la ïohi ka jingbakla jong u paralok? Lada phi don ka jingïeit ïa uta u paralok, nai kren, sngap la ka sngap. Kan sa beit ha kawei ka sngi. Hynrei lada phi ïai kren bad phi ïai kren, phi ïai kren, phi kren shi kren, kren shi kren, phin lap ka pynkhlad wat ïa ki lok kiba jan, ong ka Baibl. Te ka daw nga ïeng nangne ban hikai ïa phi. Wat ai jaka ïa u Soitan. Kawei ngi khlem, ngi ai jaka ïa u Soitan dei da kaba ngim lah ban map. Kaba ar ngi ai jaka ïa u Soitan dei da kaba ngi kren palat. Ynda phi la kren palat, phi poi sha kaba bakla. Ha nga sngewtynnat bha ïa kane ka point. Nga kwah ba phin ym kren ei ei ruh em. Baibl ka ong, wat ïa uba bieit haba u nang ban sngap jar, la ñiew ïa u ba dei ba stad. Nga sngew komik ïa ka kitab Proverb ba ka ong, ïa u briew ba bieit phin sngewthuh na ka shyntur ka jong u. Ynda u ang ïa la ka shyntur phi tip u dei u briew ba stad ne u dei uba bieit. Lada phi lah ban synshar la dei u thylliej, u Soitan un ym ïoh lad. Nai kren ïa ka jingpang ïing sem. Nai kren ïa ka jingjia kaba sniew ha ka jingim jong phi. Nai kren ïa kaei kaei kaba ka jingbakla jano jano, nai lorni, nai kren ïano ïano. Nai kren. Sngap beit jar, ainguh beit ïa U Blei, ïaid beit shakhmat. Soitan um ïoh lad. Hynrei kaba sngewsih mynta ka dei ba u Soitan u ïoh lad ha ki jingïaseng ban pynpra dei da kaba ngi ïakren. Pynpra ïa ka ïing ka sem, ka jingïadei shaphang ïing ba sem ruh dei da ka jingïakren. Bad don kiba kren sa nabar phi pdiang ïa kata ruh. Bad kata ka pynkulmar ïa ka jingïadei. Na kata ka daw nga sa kren ba ngi ai jaka ïa u Soitan namar u kwah palat ban ïeng hapdeng jong ka jingïadei, hapdeng jong U Blei bad u briew, bad ka jingïadei para briew ruh. Kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi kane. Phi don ban khang jingkhang ban ym plie ïa u Soitan. Don kane ka jinglong ruh. Kawei ka jinglong kaba nga ïohi ba u Soitan um ju ïoh, ka dei phi dei phin pdiang ïa la ka jong ka jingbakla. Phi dei phin nang ban ong barabor map. Sorry, nga la bakla. Phin ïohi lada phi don ïa kata, u Soitan u phet, un ym ïoh jaka ha ka jingim jong phi. Hynrei phi sdang ban pyni, phi sdang ban pynksan, phi sdang ban ïasaid, phin lap hapoh, wat teng teng shilok ha kamra thiah, phi ïa pynksan iwei ïa iwei. Hangta u Soitan u ïa thiah lang bad phi. Bad un pynkulmar ïa ka jingïadei jong phi baroh shi miet. Ba phin ïa khie lashai mynstep ka long tense ka ïing jong phi. Namar ba phi ïakren. Bad nda haba phi ïakren, phim pdiang ba phi bakla. Bad phi don ka ego, ka self, ka malady jong phi, kaba phim treh ban ong map. Phi tip ne em, phi tang shu ong map, ka khiah lut baroh. Phi tang shu ong nga la kum bakla, Soitan u la hap ban phet ïap. Bun bah ki briew kine ki sngi ki bakla nangta. Ngi ai jaka ïa u Soitan da ka self jong ngi. Ngi ai jaka ïa u Soitan da ki jingsngew kiba pher bapher. Bad kaba nga kren mynta ka sngi ka dei da kaba ngi ai jaka ïa u Soitan da kaba ngi kynmaw sah ïa kaba rim. Bad ngi khlem lah ban map bad ban klet. Ngi ai jaka da kaba ngi kren palat. Ngan pyni ïa phi nangne na ka Baibl kum ka jinghikai. Soitan un ym ïoh jaka ha ka jingim jong nga bad jong phi lada ngim ai jaka. Nga pule ka Baibl, nga ïohi ba U Blei u la ai bor ha ngi ki briew. U Blei u ong ha ka shithi, mo, da phi pule ha ka shithi ka jong u Jakob. U ong kumne ha ka shithi ka jong u Jakob, ngan pule. Ka lynnong kaba 4, ka dkhot ba 7 u ong: Namar kata to da pynkohnguh ïa lade ha U Blei, hynrei ïaleh pyrshah ïa u Soitan, un phet ïap noh na phi. Un phet ïap. Un ym don lad u Soitan ban ïoh jaka ha kano kano ka ïing, ha kano kano ka jingïadei, ha kano kano ka balang, ha kano kano ka shnong, ha kano kano ka jingïadei ka jingïalang. Um don bor lada ngi ngim ai jaka. Hynrei kham bun sien hi ngi plie lut bad jingkhang bah, bad jingkhang rit, bad jingkhang ïit baroh khoit, ngi plie u Soitan. Bad u rung wan in rah sha ki mynsiem bymman bad thlim kulmar ka jingim ka sem ka jingim baroh. Bad dei na kata ka daw nga ïeng nangne, nga kwah ngan kren ïa phi, khnang ba ka jingim jong phi kan suk. Khnang ba phin ïohi ba phin lah ban jop naduh mynta ka sngi. Synshar bha ïa la jong u thylliej. Bad kaba nga kwah ngan ong ïa phi ka dei, don pynïap ïa ka malade la jong. Nud ban ong nga la bakla, map ïa nga. Phin ïohi kum kata ka jingim ka dei ka jinglong Khristan kaba shisha. Bad dei kata kaban pynlong ïa phi ba phin ïohi ba u Soitan un ym ïoh jaka nangno nangno ruh. Ngan ïalam ïa phi sha kawei pat ka bynta. Phi tip u Soitan u ïoh jaka ha ka jingim jong nga bad jong phi dei hangno? Phi tip u Soitan u tip ïa ka jinglong jong ngi ki briew. Namar ïa lade u la bakla nangta. Uei u Soitan? Lada ngan kylli ïa phi, uei u Soitan? Ngi briew shu ong u Soitan shu mutdur, u dei ba don reng. Nga kwah ngan ong ïa phi, phi dei phin tip uei u Soitan. U Soitan u dei u Lucifer. U Lucifer u don ha bneng, u dei u jingthaw uba kordor tam, uba donkam tam, uba pawnam tam ha bneng. La thaw ïa u da ki mawlynnai kiba bun. U don ka music, u don ka jingrwai, ka jingtem hapoh ka met jong u. U dei u jingthaw ba bhabriew tam hapoh ka bneng. Haba u ïeng ma u, ka bneng baroh kawei ka risa. Bad U Blei u la buh ïa une, la ai kyrteng ïa u Lucifer, kaba mut u khlur step, u lur shai. Phi pule ïa u Lucifer, Lucifer ka mut morning star. U dei uba wanrah ïa kata ka jingshai. Uba long ha ka jingshisha u dei ka jingshai. Hynrei phin da pule na ka Baibl, ngan pyni ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. Une u jingthaw uba kylla long u Soitan. Ngan pule ïa phi na ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 14. Tang ngan pule, ka ong kumne na ka dkhot kaba 12 ter ter. Kumno me la hap na bneng ko lurshai, u khun jong ka step. Kumno la ot noh ïa me sha ka khyndew uba ju pyndem lin ïa ki jaitbynriew. Te me la ong la ka dohnud, ngan kiew sha bneng, ngan kyntiew ïa la ka khet haneng ki khun ki khlur jong U Blei. Ngan shong halor u lum ka jingïaseng ha kiba kut shaphang shatei. Ngan kiew sha lyndet ki lyoh, ngan long kum uba hajrong tam. Une u Lucifer uba kylla long u Soitan, ksuid. Ha ka jingshisha u dei u angel rangbah uba khraw. Kumno ba U Blei u beh noh ïa u na kato ka jaka, la kynjat ïa u ba u hap noh na ka position kaba u don. Ka daw ka dei ka jingsarong ha ka dohnud. Nga phylla bha ïa kane, lehse nga buh kum ka jingkylli ïa phi. Nga sngew lyngngoh kumno ba u Lucifer u don ha ka jaka ha bneng, bad kumno ka jingsarong ka dang ïoh wat ha bneng ruh. Kata ka dei kaba phylla, kaba nga sngew lyngngoh. Kumno ka dang ïoh kane ka jait mynsiem. Na kata ka daw to ngin phikir bha ba lada kat ha kane ka position kaba u don, ka jingsarong ka dang ïoh. Ïa ngi lei lei ha kane ka pyrthei ka jingsarong kan ïoh beit. Bad ngi ai jaka ïa u Soitan. Kaba nyngkong, kaba ar, kaba nga pyni ïa phi hangne ka dei ka jingsarong. Lada u Soitan u lah ban pynsarong ïa phi, tang kata la tip lypa ba ka jingim jong phi ka la kut. Te ka daw ka Baibl ka la kren shai, ka ong ka jingsarong ka leit shuwa jong ka jingjot, bad ka jingsngewmeng shuwa jong ka jingkyllon. Lada phi nang ïa kane, phi ïohi ïa kane, nga mut ban ong ba phin ym ai jaka ïa u Soitan da kaba phi kiar na ka jingsarong. U Soitan um ïoh lad. U Blei u ïoh ban kyntiew ïa u briew bym sarong, hynrei u Soitan un ïoh ban pynjot lada phi sarong. Phi tip em, u Lucifer u don haduh san tylli ki nga, ki ma nga, ki nga. Nga la pule bha ïa kane ka dkhot kaba, ka lynnong kaba 14 Isaïah, na ka dkhot kaba 13 haduh kaba 14. U don san tylli ki nga, u ong ngan kiew sha bneng, u nyngkong, ba ar u ong ngan kyntiew ïa la ka khet haneng ki khlur jong U Blei. Kaba lai u ong ngan shong halor u lum ka jingïaseng kaba haba kut shaphang shatei. Kaba saw u ong ngan kiew sha lyndet ki lyoh, bad kaba san u ong ngan long kum uba hajrong tam. San tylli ki nga. Bad U Blei u beh na bneng. Peit bha ba ïoh u nga u ïoh jaka ha ka jingim jong phi. Tang shu don u nga, tang kata ka jingsarong ka la ïoh, bad phin ïohi hangta u Soitan u ïoh ban lehkai ïa ka jingim jong u briew. Nga phylla ïa kane ym dei tang kiba shakri Blei. Nga i ba kane ka ktah wat ïa ki briew ki bym shakri Blei. Uba sarong ïa ka spah un sa duh ïa ka spah, uba sarong ïa ka bor un sa duh ïa ka bor. Uba sarong ïa kiei kiei u duh ïa kato. Katno tam lei lei ngi kiba shakri Blei. Ïa kata kaba phi sngew sarong, ïa kata phin duh. Namar lada phi sarong, u Soitan u ïoh jaka. Nga kynmaw, ngan ym da kren ïa kane, hynrei ngan shu pule tang kawei ka dkhot. Kata ka dei na ka kitab Chronicle kaba nyngkong, ka lynnong kaba 21. Ynda haba U Blei u la kyntiew ïa u David kum u syiem ha ka jaitbynriew Israel, u la jop thma, u la roi, ka hima Israel ka la roi bun, ki khun Israel ki la nang ïaroi. Ngan pule ïa phi na ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba nyngkong ka ong, u Soitan u la ïeng ïaleh ïa ki Israel bad u la pynkhih ïa u David ban kheiñ ïa ki Israel. U kwah ban ïaleh ïa ka ïing Israel. U ktah ïa u syiem. Um lah ïa u David da kano kano ka lad. U lah da kaba u shu pynkhylloo, pynsarong. Peit bha ba ïa u Soitan u wan da kajuh ïa ka jingim jong phi. Pynsarong. Phah ñiew ïa ka jingbun briew ha Israel. Bad u David u sngewbang ïa kata, u ai ha u Joab ïa ka hukum. Leit ñiew, Joab u ong, balei me kwah ban long pop ha Israel? Hynrei ka bor syiem ka jong u David namar ka la ïoh ka bor Soitan namar ka jingsarong. U phah da ka bor bad u hap ha ka jingbishar jong U Blei. Ka jingbitar ka jong U Blei ka hiar na bneng ha une u briew. U la jan ïap. Tad haduh ba un da admit ba u la bakla. Bad u sa wan sha ka jingpynrit ha khmat jong U Blei. Nga sngewtynnat ïa kane ka dkhot kaba nyngkong jong ka lynnong kaba 21 ka ong, u Soitan u la ïeng ïaleh ïa ki Israel. U pynsarong ïa u David. Da u kpa ïing u sarong, ka ïing baroh kawei kan jot. Da ka jingïaseng ki nongïalam ki dei kiba sarong, ka jingïaseng baroh kawei kan pra. Peit bha ïa kata, ïoh phi sngew biang, ïoh phi sngew lah, phi sngew nang. Wan biang u nga, une baroh san tylli ba don u Lucifer. Ba phin ïohi u Soitan u ïoh jaka da kaba pynsarong. Bad na ka wan ka jingsarong, ka wan ka jingbitar na U Blei. Ta ka daw nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, wat ai jaka ïa u Soitan. Nai ai jaka da ka jingsarong. Phi tip ka jingsarong ka wan dei ba phim don nongrim. Nga sngewtynnat da nga pule ka Baibl, ngan pyni phi khyndiat. Kane ka dei kaba U Blei u kren ïa nga la slem bha. Bad ngan pule biang na ka bynta jong phi kane ka por. Phi pule ka lynnong kaba 13 jong u Ïoannis. Na ka dkhot kaba nyngkong ka Baibl ka ong, mynshuwa kata ka jingkhawai niam ka jinglait, haba U Jisu u la tip ba kata ka por ka jong u ka la jia ba un leit noh na kane ka pyrthei sha U Kpa. Haba u la ïeit ïa la ki jong kiba don ha ka pyrthei, u la ïeit ïa ki haduh kaba kut. Te haba ki dang ïa bam jingbam miet, haba u Soitan u la suh buit lypa ha ka dohnud u Judas Iskariot u khun u Simon ba un die noh ïa u. Nga kwah phin sngap bha ïa kane ka dkhot, ka ong kumne. U Jisu u da tip ba U Kpa u la aiti noh ïa kiei kiei baroh ha ki kti ki jong u. Bad ba u la mih noh na U Blei bad ba un sa leit noh sha U Blei. Nga kwah phin bat bha ïa kata ka ktien. Kane ka lynnong kaba 13 ka dei kaba khraw palat ïa ka jingim jong nga. Namar nga ïohi na kane ka lynnong kaba 13 ba ka Baibl ka ong ha ka dkhot kaba 3, U Jisu u la tip ba U Blei U Kpa u la aiti lut ha u ïa kiei kiei baroh. Kaba mut ka bor baroh kaba don na U Blei u la ai lut ha U Jisu Khrist. Ka mut ka jingkyntiew jong U Blei ka la khraw. Ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien, u la ïeng joit na kata ka jingbam miet ba u la buh noh ïa ki jaiñkup bad u la shim ïa ki jaiñiad, u la pan poi ïa lade. Hadien kata u la theh um ha ka dabor, u la sdang ban sait ïa ki kjat jong ki synran ban ñiad ïa ki da ka jaiñiad da kaba u la pan poi ïa lade. Phi tip ne em, balei U Jisu u ïeng joit bad u theh um ha ka dabor, shim ïa ka tawel bad u sait ïa ka kjat jong ki synran? Ka kam kaba poh, ka kam kaba rit. Hynrei u shim ban hiar sha kane ka kyrdan jong ka jingsngewrit. Phi tip balei? Namar u tip ba ha kane ka por U Blei u la ai lut ha u ïa ka bor baroh ha bneng bad ka khyndew. Kane ka dei ka secret lada phi dei ban ïaid ha ka burom jong U Blei. Ha ka por ba U Blei u pyndonkam bad u la ai phi ka bor, u la ai ka jingpynsleh, u la kyntiew phi ha ki liang baroh. Ka dei ha kata ka por ba phin pan poi la ka syngkai. Lait ïa ka jaiñkup. Law ïa katu ka jingsngewlah. Lait ïa ka jaiñkup jong ka jingsngewlong ha khlieh, jingsngewlong kham special ïa kiwei. Theh um ha ka dabor, pyn ïa ka tawel. Sait ïa ka kjat jong kiwei. Phin ïohi kan ïada ïa ka bor jong U Blei kaba don ha ka jingim jong phi. Phi lah ban ri, ban contain ïa ka bor Blei dei tang lada phi bud ïa kane ka lynti jong U Jisu Khrist. Hynrei lait nangta phin lap u Soitan un ïoh jaka beit da kane ka lynti kaba sniew, kata ka dei ka jingsarong. Ka jingsngewmeng, ka jingsngew ha nga ma nga. Bad nga ïohi kane ba ka rung ha kiba bun ki briew. Ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ba phin dup sngewthuh. Phi tip, lada phi pule bha ïa kato ka shithi sha ki Ephesus, ngan shu pynkynmaw biang ïa phi na kane ka lynnong kaba 4. Lada phi peit bha ha kane ka shithi, phin lap ba haba u Apostol Paul u thoh ïa kane ka dkhot kaba lynnong ba 4 dkhot ba 27, ba u ong, wat ai jaka ïa u Soitan. Kawei kaba nga ïohi ka dei ba u kren kham bun ka dei ka jingbitar. Ynda ngi bitar ngi ai jaka ïa u Soitan. Phi tip ka jingbitar ka mih nangno? Phin hap pdiang ïa kane kaba nga ong. Nangno ka mih ka jingbitar? Ka jingbitar ka mih na ka jingsarong. Ka jingbitar kam ju mih na ei na ei, ka mih na ka jingsarong. Ka tynrai jong ka jingbitar ka dei ka jingsarong. Ynda phi don jingsarong, phim lah shah lada ki briew kin leh eh ïa phi. Phi don beit ka jingbitar. Ka mih beit ka jingbitar ynda phi sarong. Phin da lap ïa u briew ba bitar dei uba sarong. Ïa uto u briew ba bitar, uba dom, uba thut shen, u bym lah shah, dei ba u don jingsarong. Nga kwah ngan ong beit ïa kata. Lada phi bitar, dei phi don jingsarong. Bad kata ka dei ka jingpang ka jingim jong u briew. Create ïa kiba bun ki jait jingpang. Nga duwai ha kane ka por ba U Blei un wallam ïa phi ka jingshai. Bad ynda ba phi bitar, balei ka Baibl ka ong kumne, ka ong ïa kine ki ktien, bret noh na phi. Da phi pule ka dkhot kaba, tang ngan pule na ka dkhot kaba 29 jong ka lynnong kaba 4 Ephesus, ka ong, wat ai ba kano kano ka ktien sih kan mih na ka shyntur ka jong phi. Phin da la bitar, ki mih ki ktien ki bym long. Bad lada phi pule sharum u ong, bret noh ïa ka jingkthang baroh, bad ka jingkhih bitar, bad ka jingbitar, bad ka jingkaw kaw, bad ka jingkren beiñ, lem bad ka jingpynsniew baroh. To long phi kiba jemnud. U Jisu u hikai ïa ngi ba ngin sian kum u bseiñ, bad ba ngin jemnud kum ka pharo. Namar u tip ba lada ngi don ka jingjemnud, ngim ai jaka ïa u Soitan. Moses u dei u briew ba jemnud tam na ki briew baroh. Hynrei dei da ka jingbitar ba u fail. Tied ïa u mawsiang arsien bad U Blei u khlem shah ba un leit sha ri Kanaan, u duh ban leit sha Kanaan, tang namar ba u fail ha ka jingbitar. Te ka daw nga duwai mynta ka sngi lyngba kane ka jinghikai kaba lyngkot ka jong nga, ba lada phim ai jaka ïa u Soitan, kiar na ka jingsarong. Ka jingsarong ka pynkhai ïa ki soh kiba sniew. Kawei na kita ka dei ka jingbitar, bad u Soitan un ïalam ïa phi na kawei ka jingjot sha kawei ka jingjot. Khatduh eh shuwa ïa kaba ngan pynkut noh, lada phi lah ban ïaid ka jingim kaba phin ym ai jaka ïa u Soitan, nga kwah phin ïaid ha ka jingïeit jong U Blei. Ai ka jingïeit ka jong U Blei kan synshar ïa ka dohnud bad ïa ka jingmut bad ïa ka jingim jong phi. Ynda haba phi don ïa ka jingïeit jong U Blei, phi don ïa ka bor kaba khraw palat ban ïaleh pyrshah ïa ki buit ka jong u Soitan. Ynda phi ïeit, phi lah ban map. Ynda phi ïeit, phin ym sarong. Lada phi ïeit, phin ym kren kulmar. Dei na kata ka daw ngan ym don por shuh ngan pyni ïa phi ki dkhot Baibl. Hynrei nga kwah ba ngan ong biang ïa kane ka ktien. Lada ka dei ïa ngi ba ngin ym ai jaka ïa u Soitan, te ngin don ïa ka jingïeit ka jong U Blei. U Blei u la jop ïa ka pyrthei baroh kawei da ka jingïeit. U Jisu u la jop ïa ki nongshun da ka jingïeit. U la jop ïa nga ïa phi da ka jingïeit. Bad lada nga bad ma phi ngi dei ban jop ïa u Soitan, te ngin jop da kaba ngi don ïa ka jingïeit jong U Blei. Lada phi don jingïeit, ka dohnud jong phi kan ym mong, kan ym thut. Lada phi don jingïeit, phi lah ban klet lut ïa kiei kiei baroh, bad phi lah ban ïaid shakhmat. Ngan duwai noh ha kane ka por. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, nai ai jaka ïa u Soitan. Un wanrah ïa phi da ka jingpang, da ka jingkhrew, da ka jingkulmar kiba bun. Hynrei lada phi sngap ïa kane ka jinghikai, kiar na kine, pdiang ïa u Jisu Khrist, phai sha U Blei, phin ïohi ka jingim jong phi kan dei kaba suk, kaba kmen. Te ngin ïaleit lang, ngin ïa duwai ha kane ka por. Ko Pa, nga ïeng nangne, A Blei, nga da ainguh ïa me ba me ong, ko Trai, ïa kane ka ktien ba ngin ym ai jaka ïa u Soitan. Trai, wat lada nga khlem lah ba ngan kren lut ïa kane ka jinghikai, Hynrei nga ngeit katto katne ka la long ka jingmyntoi ïa kine ki briew. Ko Pa, nga duwai ba men ai ki ka jingshai mynta ka sngi ba kin tip ba ngi don ka bor ba ngin khang ïa u Soitan. Ba ngin ym shah ban wan ban pynpra ïa ka jingïadei hapdeng jong ngi bad me, A Blei, bad ka jingïadei jong ngi para briew. Ba ngin ym kren ïa kaei kaei kaba bakla kaba u Soitan un ïoh lad. Ba ngin ym don jingsarong, hynrei ngin ïaid ha ka jingïeit ka jong me. Nga duwai men pynkhiah, men leh ka kam ba men jubab ïa kine ki briew ha kane ka sngi, kiba kloi ban duwai ban phai sha me, ban im ka jingim kaba thymmai. Ngi ai lut sha me ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.